Ka Department of Khasi St. Mary's College, bat ka umpok liu ka menor, ha ka arpun rio terik risau ke lepelong ye ke jingya kop ruai pawar, temksing, put tang muri, bat put ming na ka benta ki samla puli ha ki college ka sor shillong, bat ki wepat ki college ha ka jela. Ya kini ke jingya kop pawar bat sur khasi nela, lepelong ha auditorium jong ka St. Mary's College, lain kra. Kajing temu bokong san jong kani ke lumpung nyekop, kalong ban sei ki samla ki badon ki sap kerpang, ban mi madan ban pen ipat ba ela kajing tebet, ha kaput ketem kerwai ke siau. Ha kajuk kapor kalong ru kajing pencelur ban penek pensa e ke sap kepong, ka dustur kariti ha kaliang kaput ketem, ke syat ke kemen bat kerwai ke siau. Ha kini kajing kop hawar ye ke nam ladu lara di samla puli na St. Anthony's College, Music Department, na ka kenhon ming, bat lawan baar da ka Ribhoy College na ka kenhon tangmuri, bat de ka kerdan balai layo da ka kenhon duitara Khasi Department Shillong College. Ya kini kejengyo kop hawar, lawan ban sengap benya da laingut kinong bishar bakentup arngut kinong hikai na skul ba North Eastern Hill University, Dr. Marbhador M. Khamden, Assistant Professor, Department of Khasi, Dr. Benedict S. Nyota, Assistant Professor, Department of Cultural and Creative Studies, bat uba Dajit Singh Kharkongor na kekenhun tem Somersault. Lapin po penpieng ye kini kejing kop, dek thai samla puli ke St. Mary's College, bat kinohikai ni ke college beper ha kini kesengi. U Dr. Marbhador M. Khamden, ha kejing kren ula aimen sim, bat pencelur syuk-syuk e barok ke samla ke belawan ban shimenta, ha kete kejing kop pawar, ban yak chakmat ha ke kam ruai, kam siau, kam put, kam tem, bat kam syat, kam kemen. Ban nang penpo penpieng bat kentiu irat, ya kini kedustur, kasap kapong tenrai, syeki kenjang bahajrong, ban penpriang perthai, ya kini kedustur tenrai ukasi. Kantin Argentin hakabadi bakani ka jing pawar ka jing ko pawar tika baningkong dengan ai ka jing kuble ye kini ki ya ka Khasi Department St. Mary's College kumjuru ya ka kini ka kenhun ka seng ki umpoliu ka menor ke bala shim ya kani ka senja ban penlong ya kani ka jing ko pawar di ka pawar kumbala keren mene lalam khmat dai samla damian jerwa ila ai ke jing batai ha ka dei baga pawar ha ka ba ila shim ye gitu ki arngot ki nong tho ten renga kwa ban kren ban kedau hni khendian kata kalong ba itu ki arngot ki nong tho ya ka ba ki beri ki rewat benia ka ba ila kedau ki shim ki pensyong nong rem ya kani na ka e ka ba u father H Elias ulat tho bat mapi ke samla ki balaya shim banda ka di ka pawar kan mau bade unong tho khasi uban kong ubala tho benia bat janai bha ka bade baga phawa ude ufadar H Elias mangi babon hadien kinongwat benia i pensyong norem na ka ek ba ular sedang mu
ban nang ta nginang ban peniar ban bishar bnia ai kini ki phawar tinga ai kuble ki baro ki samla ki samla puli nagi college ko fair ka jing sim banta shir hen go jongpi ha kani ka jeko phawar ngas perbangasyong ni ngas ngo marsen sedang hi nadu nong phawar ke baningkong la sedang la supar nyang kriat kijat kilaki namar ba su syongship bakade ke jeko phawar ke ba ningkong ke bangan yo ban bishar kumde ha ke ba la su kulmar ke jingmot namar ba ki phawar ki bangi yo sngo ki long ba ki kren ya ki phang ki ba pher ki bai dei ba ke imlang salang ha ke juk ke bamenta ba ye kita ban pau ha ki sul phawar ki ba pher ki na ki thain ki ba pher jong kari khasi jantia ka jongi ya ke bangi le sngo ha ke por ting ai ke le ye phi wei na pedeng jong phi ki balai yo ban phawar hang ne gi ke jing ka man sim ka jing slor ka jong phi wa phiang hang ne phi phawar bat kawai ke kentin hoi kiu nadu basdang hadu bakut ka penki mensim hai ni namar ba ka kentin nangi pet clarity tadi hoi kiu pada syai ba hadu kata-kata te ngisuk men sibon naga benda kani kapor kani ka bangirayo ya kaban bishar kum kinong bishar kumbala keren nadu basdang bangin ai kita ke bishar hok kata ke bishar ka basyong play i benne para mengirung ni tabia keren namar ngim kwa ba ngin persyang ban sendor ni ban dalam iwe mo kai ke banga ngabishar ko dengan ai la kejong kai ke bai dajin bishar la kejong ke bai Benjamin Benedict kata kanong la kejong tiga bishar kejongi kandai be ke bagi bishar hok pendon ganu gading sya siliang bat khamtam ngai khuble ya kini ki ya ka khasi department bat ya ka ki umpo leu ka menor ki ba da gajing start ka jong phi pila ai da ki kerteng umde da ki college te ha ka jingeko la bandon ba kandon be ki ba job bat ki barem tenrenga ai kuble phi baro na mata ga digajing sim benta ga jong phi bar yang ni la bu la jit pengin long kum kinong bishar pengin ai ket ngila persyang kat bala pengin ai kata kajing bishar ka bohok ti kuble sibon ai kuble ya baro ki no hikai jong ka Saint Mary's College ki badan lang ha ga ni ko por ki bala ya kersyan lang kum ni bat kum juru kini ki no hikai na ki college ko pher ko phi ban wan ban ya sendral lang begini ki samla puli ki jong phi kuble sibon Kubleshibun yai Dr. Mar Bhador M. Kimdej i Assistant Professor kasi Department Nihu na benta ki jingkren ki jongpi bat idasnyo tenak sisa ba piong ba pikram ya kren para mapi kena ba pinyo e jing bisa ba janai ba ka ba long me jongpi marwe ti kinong job kin sadei sisa kinong job ki la le ba te kila judge ki babon ki kendon ma kum ka jing shai ki kentin kum ka jing long original jong kata ka power ka jong pi mo jing long tenrai na ta ki babon ki kendon tin sa page bit mo ki man shakman te nanang yo khobor ba kim pan ya deb ban tho sha ki sernot ki kerteng